parlong kene kadai ka cingkren ai menseam chong wei neki aktor South Indian uba paunam ha uba kerteng umahesh babu hakane ka video ngale dubing ya kane ka cingkren ka chong u lane nga pengkala haka keten kasi ya kine ka cingkren ka chong u sengba sa share like ba subscribe ya kane ka channel chonga khlang ba nganla man mi bon chat ki video hakane ka channel ka jingim gadai ka thma wat song klik ti शाबाश बेटा long ki bala pangkre yada yalade would like to take notes while I take शाबाश बेटा ka jingim gadai ka jing yale jing bisni jing pi hun brano don kam ka jing yatli ban yale ya ki jing ha ka jingim phide ban don ka thong lem da komta long le no e ya phi la da phite stom klem ka thong would like to take notes while I take notes bat kan mau ka wei ni dei banyat li bha शाबाश बेटा barbor le ya ka babha wat ngap cingkren ki wei yeng choj ban yele would like to take notes while I take notes walada wan ki dem pekiang tu da thom ba yaki na phang क्या बात है सर क्या बात है सर wat trai ka khti trai da ka chebeng शाबाश बेटा ya